Haduh u Governor nang da pynïa sorkar. Sñiaw phi pait ka liang i ban da pynshai phi. Kam na u tang da e phi ba paralok chin balang. Kiba sñiaw da ki jingkur ki ong ki ïa ka jingkular ïa ka sorkar. Ba na ïa ka jingkular ïa ka sorkar man na u sei sah. Ki paralok chin balang u i ka ri chnong da u mih biang. Biang no. Ba kane ba ka jingkyrpad ïa ki nongshong shnong wa dep ïa kane ka jingïakhih ïong i, ïa wa i da dep da mut da mang i, da ïoh i man u sei sah. Da kyrpad ïa ki nongshong shnong, u man phi ka mynsiem ko jai jai kam u mih ïa ki chnong, ïoh i Blai em lam kat suru i, ïoh luti wa man na mih ïa i. Ne ka jingduwai ko u man chi chnong, u man phi u sei sah. Kyrpad ïa phi ki nongshong shnong waroh. Ba sñiaw ba ham ïa chong chit dei, ba sñiaw phi kitu ki jingpynche. Lai shi jar jar ki kari ki motor ki ong phi, ïa ba than sa ei phi. Te kyrpad ïa ki ba em ki katto katne ki warap. Hawa ani le, kyrpad ïa phi sñiaw ba. Sñiaw na chpok kari, ong lait phi sa ei, ong lait ka ja bro. Kane ruh ka jingkyrpad na i kam ki nongïalam chnong, kyrpad ïa waroh ki khon ka chnong. Haduh ki seng balang ki emlang ki, khublei shibun ïa ka jing, ïa cooperate ka ïong phi wa i kam ki nongïalam chnong, ïa jong por wa ki seng balang, ïa jong por wa ka sorkar, kyrpad ïa phi sa shisien, sñiawbha lai sa ki kari motor ïong phi, liwan suk i kam jong liwan i, kam wan i, lai wan i suk i sai, ïong ti liwan le i suk i sai. Khublei shibun.